Hadin kajing yulum ya shibun kijing ujor ha kabai dei pat kajing jong ki pat ba halor kajing shim kebu da ki kat to kan engut banyo ya ka sernot sngi bat ki dei ki sernot ki belabu jing shika dei ya ki babun halor kajing remdor banyo ya ki nek sernot. Uba Meral Bonsim UMLA kan po constituency hadin balayo ya kajing ujor ula shim kya ban kan halor kene Syai Deputy Commissioner Jongga District ikong RM Kurba ha ka bah kene kajing kran nakal yang Jongga DC kala manjur ban shim kya ban penbet no ya kene kajing jong ki pat ba ha ka bai dei bat kador jong ki sernot. Ba ngelayo ya kajing ut jing nam na ki babun ki kimi ki kpa ki kun samla kam tam gini ki por admission kumno ban yo ya ki birth certificate rujuk opor ban yo affidavit bakin le yang ki birth certificate ki la don sibun ki bawan sanga komunong ikmat na kabenta ban yo yang jing arab bat ka jing ka jong ki babun ki long kemi ki long kapa ki kun samla kumno ban yo ya ka affidavit bakin yo ka birth certificate kani ka long ka ba ka isu ka bolong don kam do kata-kata kenapa kan pensuk ya kini ki kimi pa kam tam lagi por admission dan ki wedi ki don kam bagi don kam nam ta panio ya ka debate ban le ka buat certificate kena ka liang ka jonga kum nong mikman don ka jing smukhya ka krau ya ki pai ba jong ka nompo kontunsi bat kumju ru ya baro ki nong sunong jong ka ribhoi baro ka wi kan pensuk iki Alai olan ban keren ya Deputy Commissioner Jongka Ribhoi District yang bat ki EAC ke beri pek kumno ba kin thau ki lat jingarap na kumta ban pensuk ya ki kimi kipa da ka bakin la ban bu ya ki specific lawyers ki ban pek kerpang na ka benta jong ki tu ki badon kam hisa ki jingarap ba kin bu kerpang na kumta bakin don ki kenja table ka kerpang nam ta jungki ki bawan na jangai kham tam kanang bakin la ban lai na jinglut ki ba kham bun ha ka ba ki long ying long sem ki baduk kan long ka jingra ki bakin yo kham kloi ya ki di affidavit ban le birth certificate at a reasonable rate ban ha ju ka por ngada so comment sibun ba ka respond na ka liang jong Deputy Commissioner jong ka bolong very positive lang bat ka office ke jong nak liang jong har ngit scam bayak ne gejeng ka bagi kimi kpa ki kendu hadu mentah ngin la ban yarap iki ha ka bakin la ban pensuk sibun bakin yo kham kloi bat ha keju ko por bakin la ban yo ini birth certificate ha ka jinglut ka ba kham duna kanam kan pensuk ya ki kimi ki kpa bat kini ki samla ki babun ki ban lek pule la ne ki buat kam jam bat kum tat tekat kum gejeng jor ki le yo ta baki ap ki pai ba ki apply ka certificate birth certificate kan no ki sesim nak yang ki lawyer pi habangi persang ban kali naki nomor banga lam igini jeng abai kimi ki pa ki wan sanga ki handor ki jinglut ka bakhambun pada ki hajar kepada ki hajar ki jinglut jadi nak kata tahu habaki wan ban pan dengan ada ngasai kali ki ngom ba belin don kam do kata ki ngom ba ni haban perlut kata nomor ba ki jinglut ki long kumta ta ka daw masuk ya sebut ki don ki long ying long sem ki baduk ki kimi ki pa ba om ka ban ka jingduk le dagi hajar si ingin don pisah na kumta ban perlut tinggi le ban thau ya ni kalat ban kanang ba ki nong song silong ki pat ba kan pensuk sibun ki ba ni apil hiru ya baro ki stakeholder ki badon ba benta na kumta ni ka kamru bikin ai ka jing trelang kanang kan wara ka jing mentoy ya ki pat ba song silong